Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Tab. Kaei kaba nga kwah ban kren bad kaei kaba phi sngew mong ïa kaei kaba nga kren. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi. Leh bha te leh bha, kan dang dep leh bha te sa ring video. Nga kylli kai ti wei khynnah. Ong, duh, duh, lada shu buh ngan ai phi 20,000 ngan sa ring video ïa phi, phin treh ne ym treh? Ïa ngan treh re. Ta, no? Te, sha nang kyndong ba dei ba pli. Dang ai 10,000 ruh, shim nga ai jingïarap. Me thuh re kano no hajar, tang ba dei ai 10,000, la ring video. Ni ki la kren hok ha leh. Isynei leh ba pli. Shida i nongkyndong. Tang ba kim tip ba shah thad ïa ka long rynïeng, kim tip ba shah thad ïa ka sem, kim tip ba shah thad ka kur ka jait. Tang ba uto u nongthad te ka mut. Uto te ka video kaba i kren itu i nongkyndong, itu i khun swet, itu i baduk te ka mut kane shirta. Hynrei uto u YouTuber ba ai pisa te u ai tang shisien. Te dei hangne kein ba nga sa ong, ni ka jingbha te ni, ka jingbha Khristan te ni. Ni ka jingbha kine ki bangeit Jisu te ki da bha shisha phi. Lada ba ki ngeit tang kato ka gospel ruh, Jisu ong, kata sien ba phi leh ha iwei i para barit jong nga, kata phi leh ha nga. Te balei pat de phi leh thad social media? Ni, ba dei hangne kein ba nga sa ong. Lada kam dei ka nam ka burom, lane ka bor. Te balei phi ïaleh kumto? Te ka mut lada phi, nga ruh nga ong ne. Lada ai snem spah ne shi hajar, kan ring video noh la. Namar kam ïoh nam, kam paw shuh shuh. Namar ki subscriber duna. Namar nga ma hadu ka poi ni phu pra, namar target jong nga ka long shi lak. Te nga shu ong imat ban poi noh shi lak te imat da bha ba leit tur kylleng kylleng to leit ai jingïarap ki baduk sa ring video ïa ki. Kham kiew kloi te ki subscriber ruh. Ka leh uta nga ruh. Ka bha ba leh noh ne kham kloi. Kham kiew kloi te. Te ba dei na kata ka daw kein ba nga sa ong. Ni, bha. Ka thamaloi ban pyrkhat. Kren khatar ba kren ruh kim ïa sngewthuh. Pynsngewthuh khatar ba pynsngewthuh ruh kim sngewthuh. Te nga pyrkhat ong. Shish. Balei kein ko Blei. Me pynmih tang ïa nga marwei. Shah kynthoh ruh kata, shah beiñ ruh kata, shah tim ruh kata ruh, nga ruh tim kylla, nga ruh kren bitar kylla, nga ruh nga dom kylla, nga ruh kren ïeit kylla, nga ruh nga pynskuin kylla namar balei. Kane ka dei ka jingim. Namar balei ban ïoh hikai. Te hynrei kaba pynsngewsamut ïa nga ha nga marwei ngam tip mo kiba bun ki sngew kumno tang ba. Nga ruh ong ba ynda la dep ïarap nga sa ring video nga sa thad social media. Nga tylliah ban da ai shi klur ruh da leh kumto te nga ngam shim ruh phi. Ka bha ba ka bylla kumne leh, ka bha ba ka duk kumne leh. Ym sngewrem phi pyrkhat. Ai jingïarap shisien ne kato ka video na kata ka daw kein ba ki film Khasi ruh ngam kwah shuh ban shim bynta. Ïa ki artist ai ri dur bai sngi 500, 1000 le, ka dur jong ki artist kane shirta le, u director u kamai shirta da ka dur jong ki artist. Ki artist ki ïoh tang shisien. Kata ngi ong ba ani, kiba bun ki artist ki jaitbynriew ngi te ngan ong ïa phi. Shano kein kin sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Tang ba kawei nga shu pyrkhat ne. Ka dur jong ngi ki artist, actor, actress ki gang ha ka film ki neh shirta. Tang ba ngi ïoh tang i dur bai sngi. U director mynta u kamai da ka dur jong ngi u bam pension shirta. Ah, la goi. Kata ruh ym sngewthuh leh. Na kane kein ka daw nga shu ong ïa phi. Kiba bun kim sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Nga shait pyrkhat kum